Ya utrai ko himen ko pana bayin ha utrai Jesus Christ. Ni ai ko blek na ka Holy Redeemer Universe Center Mauklang. But ni wan shapi da ka ban ikai EP shapang ka jingkardor jang ka longi longse. But ni mud ban ai EP kishi kurin ya ka retreat pa pen koit pen kia ya ka longi longse. But kabayade but kane ka retreat shua bangin stang ya ka pang jogene ka retreat ngakwa ban kot where EP ya pi ilong ko me ilong pa ban ya shimendalang ha kane ka retreat kabanyara ya ka longi longse. Habang ikaran siya pangalonging longse, kakentup ya kikon samla, shinrang batkinde, batkikon jambiro. Barhagane ka retreat, ngakwa, bapinang bu hajan ya ka Bible, tolong balak kare, banshimenda ya kane ka retreat, haba pishimenda ya kane ka retreat, bapin koy longing longse, ngakwa, bapi kishikurin, pi shonglam papi pe kanau ka por ka bapi snow ibit pi baro armut shonglam ban duai ka banang snap ya ga jingi kai nanda sa puson ro ya la ga jong ga jingim khatum ka jimpan shai jong ga tin ka ba nga ai ya pi mangasni kumjuru na kot nga ber ya pi ki longkumi longku pa lawai ki long ki kun samla shin rang bat kinte Lese hadi kato kadnesne pen selong gilong kumi long ke pa batimai pen sote yala ka joki inga se batimai to piru shimenda ya kane ka retreat Henry Marway onde kumbang badai ya gilong kumi long ke pa pipan pinang snap Marway pin sayo jingi kai kumno bante ya ki inga se ka batimai kanang yara pru pen koi pen kia ya pi habun ke benta jong ka jingim jompi kumukun samla bananda nang snabru ya ka children serious kabadang ya lembaga jingalap jongo fatherly job tapin snap batin snow yaki kun jombi ya ka taga retreat kata ka jingi kai baro kabawan kabang istan hagane ka retreat ngakwa ban kindu ya piru to solong kiba toro kabanang hikai pi kumbang alabatay minshwa shimya ka kot nanda sato ya ka tinu belek bakit mat kabang akdaw kerpang pi kanamba pindup nang kinma pindup nang puson ro kabanang ya retreat kabakadu jong ka retreat ngin sepelong kawe ka jimene sakramen kerpang nagabenda ki shijur nagabenda ki shing shisem jampi ya ka jimene sakramen bapin koi ia ka longing longse kane ka leka jingtumu jonga ka bangastan ia kane ka retreat ban ko ban kerpadia piru babinak share ya bonngod ki longing longse ki parlau chompi ki longme longpa sanang airu ia ki ya ka link sanang pensloro ia ki bakinang subscribe bat kinang shimenta pura ia kane ka retreat but nganang ai born to ligi session kabaya day but kalongin long sem but you jam pimpat yo pay shisni sanang lay pai ban pay nanda sa puson nanda yai beten to enai benut ho ngampat yo pay min bakas ni namar ngabun kam lele pen sanang pay ya baro art ligi jingkar aga juga sniro long kramba pinduk don barabor haka jimpenyai barka jingtumo jongkaneka retreat ban ko himen ko bara kat bangi dang stang ya kane ka retreat ninang bukru ya kane ka pang kayin ka sen kalong ka bane kayin ka sen kade banlong ka bane ha ka parte to kane ka deka jingtubu jogi kabakot ya kane ka retreat pi haban snow ya ka jinglong jong ka bane haki ka sen jombi ha ka ba benglot ya ki jimba ya ka jinglong ka basniu jinglong bang nihab bat kai ga sem jambi kumupa kum ka kami bat ki kol tanang treshitam bandus ngautu kai ga jinglong ka ba pentut ya pi ha ka jingim ka jambi agane ka jingi kai lambrang syapang ka ne ka retreat
ngako banyalam nyepi syaka gospel jongo ya anis kaba kathenyu Henry gospel jongo ya anis kaba kathenyu Henry terteru ngin senang pulih Henry minta ngako abana pelai jingot batpi kaneka kendi bat kiwe kendi nro lesek na ki pon in sawan pai but kakikai kumne ngala penyutu yame haki beriu kiba mela ai hanga na ka parte kilong ki jome but mela ai yaki hanga kila kongo ya ka ktin jome kane kalam ka benda jong ka jingdo ai jong Jesu shwa ba un kiu shabani ha ba udang kentu ya ki apostol ha kano ka dur ka ba ke deban im Hakano kadur ki apostol ki long ki bakar dor hake jingim jongu Jesu. Kadar jingem serim bat kane ka jindu wai jongu Jesu bat ka longi long se. Ko himmel ko bara haba pi kumupa ne ka kami bat ki kon haba pi imlam haka ju ka yin kaye haba pi deben snabutu ya uppa ublay wala ayenga ya uppa ublay wala ayenga ya ka kami ublay wala ayenga ya katanga jonga ublay wala ayenga ya utanga jonga ublay wala ayenga ya kikon jonga te pide bandon kane ka jingso tu ha ka jingi kane ka de bandon ka jingso tu kaba kongsan kaba pide bandon ha ki ga sen jopi haba nimdon kane ka jingso tu kayin ka sen kan stang ban job kayin ka sen kan stang ban ya klein Barca jingo jimbar kan jumiru kan stang man kelain haba ngim patdon yang kan eka jingso tu haka jingim ka jogi pena kata kada ngaku aban yalam yembi haka eka ketin kabal long kas ketin kaba krenro naga benda ka longi longse kabamod utrai ubale ula ya baro ki dekat jangi ingasen manoba ai yangi ya dekat jangi ingasen bade utrai ubale Baro ki kon ki te ki vi ki pa ki men ki para ki longa jingai kerpang jong uble yangi baro uble ula ai yangi bad ni kide ki jong uble uppa ude jong uble kakame kade jong uble ulo ude jong uble kalo kade jong uble bad ki kon kide jong uble te kabam mod ladang ni longi kon jong uble ni stang ban snow trai ya ki ingase Is no try ya ubale. Namar de ubale wala jingim yangi. Ni pule haka kitab Genesis ya kane ka jingi ka. Ude ubale wala taw yangi haka dor ka da ban yasrim bad ubale. Bade ubale wala sain tur ya kalongi longsem naga benta ka jogi. Kabamut kayin ka sem kadam haka jingmur jong ubale. Ya kikun kadam haka jingmur jong ubale. Ya utanga udon haga jingmo jongo bale katanga kadan haga jingmo jongo bale ya ka dor ka dang jong inga sem kadan haga jingmo jongo bale ya ke baro kabadan haki inga sem kalonga jingai jong ubale kane kalonga jingikai kabapi demen smabutu ngalonga jingai jongo bale kikun kilong ki jingai jongo bale ya baro kilong ki jingai jongo bale lada kilong ki jingai jongo bale Bale kain ke don bon ki jingdo na dan lese na aptain jom pin kirli to lada ki logi jingai chugo bala yu blai hato ki de balong ko mu blai bale pat ki lomba domria bale pat ka long ka bacha itu bale pat ki kun ki pang lender tai bale ki kun ki tamsne bale ki kun ki long ki badakai bale ki kun ki ju ko mo yangi bale pau di buai Hagat no sin ngalas neng ngala duai bale ju sange bale ulong kumne lada ulong ke jingai jugo bala uble hato ude ban kala ka bamut hato ude ban long kum uble bale padu im kumne bon sin namar ka jinglong jogi da kod jogi ingase namar ka jinglong jogo pa ne ka kami ne ki kon ke don bon sin ike jingya pai ike dao jong ke jingchon ke jing sausi karam haki ingase ko himmen ko para
Hapadeng kine baru ki jinge kababia kendo. Kaya kabab pideban bu hakama jombi bu jingmud hakap jingim jombi kalon. Une upa ubaton bon jait ki jing tolon uniru ude ukun jogobre. Ubale ula ai yau hakane ki igase. Kane ka kami kabab tolon bon ruko. Ka jorong telit. Ka keren lai por ruko. Ka domriang. Kamju burom yanga manobala ayya ka hakane ki gase bade ubale yakini gikon don gikon ki basta don gikon ki ba pabi don gikon ba jaitu don gikon ba mduwai don gikon ki ba penjaburom ki gase manobala ayya ki hakane ki gase bade ubale ya bar ki dekot jom ki gase ki deki jingai kerpang ke jogobale bujengud yakane Ubale ula ai natong shatong haki ingase bani baro ni de ki jingai bakar pang jong ubale kaingase jona kade ka sain tu ka bakar pang jong ubale kaingase kadon ta ka jingmud jong ubale kane ka level loka jing so tu ka ba pede bandon ka bangistan ya kane ka retreat pen ba pen coin ya ka longi longse ko himman ko bara ni baro ni kemen haki gasem haba lada baro ki kam kaya randi yai be hendreng is no si haba kane kam yai randi yai be haba don ka jintut is no si is no don is no beta lada uble u pen piang yengi da baro ka jingae kaspa ka peu jingkoi jinghia jing je baro ke jingdon ka is no comment Henry kabawanjia ya ka jinge ke barit baria nistang man snow tut ha ka jingim ga jogi ko kinman ko para ngidon kamban snow tu kikun kilong ka jingai jogo pare ngati yala de shimen bon ki longing longsen bon ki shikurim ki snowsi ki duai kalam sange naga benda ka jingai jogi kun jingai jogi kun kilong ka jingkar ku bawan na upale lara pe don bon ki kun kaya ka ba pede ben snovutu kini ki kun changa kide ki jingai jogo ble ha ka jingim ka changa ude uble ula pen pe anya ki inga sem da kini ki kun baro omdei namar ka bor changa namar omdei namar ka jing start changa omdei namar malang galong bari uspa ngalayo ki kun Hiki kimi pa pimton kano ka bor ban penyo ukun lada uble umon halo jobi lada uble umon yebi pinumyo ukun nakata kadang don bon ki shikurim kidang snowsi kidang duai kram sange banyo ukun henry kimpatyo kilong ki barispa kilong ki basta kilong biang ka bet ka pajoki henry kim ukun lada kade ka bor janga met ka pan jangi lada kade ka bor janga kaspa lada kade ka bor janga jingnang jingstan bale kim don kun kabamor lada oblay umon nginum don kun pi haben pe ki kon jobe pi ki bege pa ka banak snap yaga bat pide ben yaro ya utrai ko trai na yaro ya me na ka ben ki kon janga pi ki bege pa pide ben pe ki ve pa pide ben no na yaro ya me ko trai na ka ben da uni utunga joga Ngayaro ya me ko try naga benda kane katanga juga de mame mela ai yanga yaka de mame mela ai yanga yawu haga jingim juga ngas nomo ya me ko try de mame mela ai yanga yakane ka longing longse but me shong me sta badna haki gase ku blek shibon ko try kane ka de balonga jingtu ai jombi man ka bor om te tang ka ba bilang snap yanga kane ka de balonga jingmlin juga jingim jombi ban smomo ya oblay ban yaro ya oblay naga benda ki ko naga daga da ujisu duai ko no ngala pennetu ya me ha ke brio ki ba mela ai hanga naga partai taminda ka kamaram jombi uppa bat ka kami bat ikon kalo pennetu ya ke ba oblay ula ayati naga partai oblay ula ayati minda pide ban pennetu ya uppa sha oblay kakumi pide ben penintu ya upa barabo sha utrani
Upa pideban penutu ya ka kami jompi sya ubele man kepor dah ka jing tuai dah ka jing ro dah ka jingah nur ka man kepor piki kemi kepa pideban penutu ya ki kon jompi sya ubele man kepor dah ka jing tuai dah ka jing ri ubele kane ka de ka kamera jongi ka ba yusno na ka ne ka jing pule ka ba jesu ikai lagi kilalom ki jomme but mela a yaki hanga तो कि कौन किने के जंग उबले कत्कम कने के जिंदु आए जंग जीसो कि कौन किने के जंग उबले कलो कड़े के जंग उबले उतना उड़े के जंग उबले हेनरे हाँ के जिम्बी चुगी हाँ के जिम्बाम शंपाम चुगी नीला शाबून की जिंग सुनी बन संशारी हबा डॉन की जिंग तो ना बरी हाँ की इंगा सें Lese shimnuksa, lese upau don ke jing tolot, lese ulong ubruyu bangop haka dik jing dikian, ne don bon jai ke jing tolot, lese katumi ka don ke jing tolot, kikun ke don ke jing tolot, ni koloi ban do jing karben. Ni stang bano ngam kentai tiawu, ngam treshu ban pediang yawu, ngam treshu ban pediang yaka, ngam yishu yaki kemi kepa, nangno kane ka jing snow kawan, kane kam shimban na utrai. Kane ka jing snow, kane ka jing parkat, kane ka jing lo, kam juban na utrai. Henry kawan nangi ki beri batalot. Takkan bang idan snow tu, ya kane ka jing tolot, ngidon kam ban pai biang sya utrai, ban pen bay dia ka jing imchami. Ko himmen ko para, ngidon kam ban yaro ya utrai, ngidon kam ban pen kantang ya ka kerteng badon burung jeng utrai. Ha ki kimi ki pa, ha ki himmen ki para, ha ki log jogi. Lese nimpat stang ban pen kentang ya ke kerteng jemutrai ha ki kimi ki pa ha ka tengah jogi ha utengah jogi ha ki kun jogi ngila stang ban snow tolot mat gi stang ban itroin na baro ka jinga ebat ke jingkor ha ka ban stang ya ka ne ka retreat na ka pen ta ban pen koi ki gelongi longsen ngako aban kentu jur ya pi baro ke bas ngap yenga pi ki kun samlaru Higi longo me longo baro. Puston ya lade. Hadu katno pila yaro ya utrai. Hadu katno pila pendon borom ya utrai. Naga benda ki bayi patoin jopi. Habang pistang ben yaro ya utrai. Snongo ya utrai. Naga benda ki bayi patoin jopi. Kajinim jopi kan stang ben kelak. Ngitip haka kitab job. Kaba ar katsau. Ujob ula jubab ya katengah jungugum ni. Pikiran kong gabi ya kababa tengin pediang nak tiu belemo ya kabas new parte enai pediang ujob ula lomba rispa ula don kikun kikti ula don kaspa kapeu but ula lom uberiu balai bating burong ubelai ula tinju yo Ublay ula sya ya ubaman ban tenju ya badu jo ula yang scan haba wan ke jingai ha ka jingim jogu ha ki inga sen jogu shin la do jingar men ula paisha ublay ban snongo ya ki kon daga benda ki kon jogu wan haba ula yo ya ka kuba jonga jingyap jogi kon ula snongo ya ublay haba ula yo ya ka kuba jonga jingchor jonga kaspa ka pe jogu ula paisha ublay daga men siya bas snongo Henry ke kalok pat kambat don ya kene ke jing champa. Kala om yawu pidang snogo yawu bele wat haba biar kendukat kene ke jingai hakama jobi tim yawu bele nanda saya badu job ula om haka pe ngilong ki beri bas pun men siam habangi kemen habangi don kaspa habangi don ki kon gekti ngila kemen ngipediam baro ka jingai babana utrai Nila komen, nila suk mensia. Menta ublay ula sya ya kane ka jingjing jar kan rum ha ka inga sen jogi hato ngide ben ka dai dia ublay. Bon sin ko himmen ko para de ya kane ka benta jogi jingim jogi ni bon sin ni kuslai jingbu. Ni pat snotu kai ka jingbu jogu ublay. Habadon ka jingkamen, habadon ka jingkar ko ni baro ni kamen ha ka jingim. Henry kabat drum kindiat kinsoy ike jinge hakamat jami
Lese kala ballo ha ka dur ka dar jong ka jingpa jing shitom jong ki kol ne ke bayi ba toin jong ki ingase ne ya ka jing jong jong ka kaspa ka pe ne ka no ka jing tenju ni du jing kermen ni long ki puri ba kroi ban du jing kermen kai ka daw ngim pat ben scam bha ya ka jingim jongi ha la utrai ha la ruple Kito ki bela peskem ya ka jingim ya ki ingasen ya ka jingir ka jogi hal utrai o nangai jingim nangai bo na ubakar ko yagi ginam do jingarmen ken diatro ginam do jingarmen andra ni don bon ki jinge ha ka jingim ka jogi ko himen ko para ha ka ne ka retreat ha ka ne ka ngi ban ningom joga ne ka retreat ga ko ban quarter party pi baro shi shi se Adin papila snap ya kajing keranconga syonglam pat sengamu yau belai si pora upa sengamu yau belai nak kabenta katengah kikul keniru kaju kado haba pistang pat sengamu haba don ke jimpang jing syutam sengamu yau trai haba don ke jing tu sengamu yau trai nak kabenta kano ka jing e jombi warnum kinyum shu nak kendo ya pi hadin papila snap ya kane sange ban kinyum halor kano ka jing e jombi Tolomba, Kroy, Banyaro, but Snowwood yang try. Kaneka convert kabanga IAP, Lemba Kaneka, Jinkaranjana. Ninduai. Kotrai Jisu. Nisnomuya may nagavita kalonging longsem. But Nisnotu, Yakalonging longsem jogi, Kalonga Jinkerku. But Kalonging longsem, Kadon Haga Jingwood, John Oblay Upa. Koblay Kopa, Shintipura Yaki Gasem jogi. Penda penbiang yang penslay yang but penkentang yang don ki por hak jingim jongi ngimpat snongu hak kumbangi deben snongu yame naga benda ka jingim naga benda ka jingkerku pentimai ka jingim jongi pentimai ki gasem jongi kerku kerto yang ublay badan bor baran kerku yame upa barokon badomen siam bakoi amen